ko hanmen ko para ha u Jesus Christ ha ka jingle niam jingi baro sisnem ngi don ka jing rakhe ya ka sngi kha tang lai teli ha po kabalang kata gadai ka sngi kha jong u Jesus Christ ha ka arpsantarik u Desember bad kumjuru ka sngi kha jong ka kmi jong Jesus Kamaria ha ka pratarik u benai nailur bad menta kasngi kadai kasngi kha jong Yohanes ka bangi rakhe ha bangi rakhe ya kanai kasngi kha jong kene ki laingut ka jingpule bad kanai ka jing rakhe ya kanai kasngi brom ka khot ka were ngai phi bangin pusan sapang ka jingai sapang ka jingkurkhu jong u blai ha po kabalang gajungi ha gajung im jongi kum ki kon Kristen bat kum juru haba manga ma phi ngirake ya kasngi kha gajungi kadai kata gajing penkan mau yangi bangin yaro bangin penan buram bangin duai how blay try kan rat na kabanta ki jingi e gajing kurku kaba ulat sei ha gajung im gajungi namar ngitip ba gajung im kabang yo pediang no blay kadai kata ka jingi e ka bakrau tam ka bang yo ha ka jing im ka junga ka jung phi na kita kikti basbun kikti bai snei kikti babha jong ublay dry kan rat jungi te ha ka ne ka sngi ko hanmen ko para ngin ya phalu jing mut lang khandia de sapang ka jing im jong u Yohanes Baptist ka e ka jing hikai ka ba wai na ka banta junga ba jung phi bat ke gajing ke banga bana phi ngi de ban le ha gajing em gajunga gajung phi lengba ka jing em jong u Yohanes Baptist ka bau ai nungkong ne shabe ngi yo i ba ha gajing em jong u Sekaria ba ka Elizabeth ki kimi ki pa jong Yohanes Baptist ha kabanengkong kilado jingkermen namar bahaga jinglong rengba haga jinglong ba latamen jengki kim semla yokun Henry ha kanega khlemat wat ha kata ga jinglong temen ga jengki wat ha kata ga jingdo jingkermen jengki kayat hu yaki bat kumjuru yang ayapi bangim dei bandu jingkermen wat ha pedeng kata ga jingdo jingkermen jengiru kumaong hagaktin nong way mo hope is not to be lost even in the midst of extreme barrenness ngimdai bandon kata ka jingdo jingkermen wala padeng kata ka jingdo jingkermen bapalat ka jungi namar kumangyoong ha ka jing im jong usai karya bat Elizabeth kilado jingkermen bakinom yo konshu Henry ublay uong iki bapimdai bando jingkermen dai mata kadau menta u ayaki u kon u Yohanes u badai u ta jingkermen na kabanta kajungki kim semdu jingkermen ha ya kabanangkong gilado jingkermen dan rei haba u angel uan pau u ayaki kena khobar kila jano kata kajingdu jingkermen kajungki ban menta kala yo jingkerku na ublay kumbangi loyo sneu haga gospel jong Lukas kalanong iwe nyo ka jingkular jong u blay hakiban ai yaki ukon u Yohanes namar bangitip ba blay jungi u blay jong ka jingkermen omdei u blay jong ka jingdo jingkermen yakanengi layo jungi kai na ado basdang ka balang ka jungi walada ki Kristen ka jungi ha panangkong ki do jingkermen sapang ka jing im Kristen ka jungki sapang kata ka jinget ka jungki ha Jesu Henry ublay balong ka jingkermen u ai ki kata ka jingkermen dan mata kedau mengiru ngidai bandon kata ka jinget ngidai bandon kata ka jingkermen ha ublay jingi namaru ublay jingi udai ublay jong ka jingkermen yo le se ha ka jing im ka junga ka jungpi ngiyomat sibun ba ki jingdo jingkermen kita kejing ki bangi kendo ha kejing em kejing ki bawan ra ki ba ai
yang apa di pi kata kaman sim paidin no kaman sim ban kenrian ba kenran no shaway banginom ya chu khmat aga jing em kristan ga jing aga jing pi lani ha kano kano glanti lani ha kano kano ga jing em kaba ngidon Henry ublay jingi uday ublay jong ga jing kermen habangi ngej hu habangi shania hu habangi IT la de hu kumba kas Zechariah bat ka Elizabeth ki IT la de ublay unsawan ban ayengi kata ga jing kermen wan apa dengka jingdo jingkermen kaba krau lane kaba palat liam ka junga ka jungpi nantang yo iru ba ublay uday ublay uta uba pendep hok yala ka kula ublay jongi uday uta ublay uba bat hok bat uba pendep hok yala ka jong ka kula ublay ula kula yang ayepi sibun ba ki jingi sibun ba ka jingkerku ngimdai ban kenran deno ngimdai ban paidin no ngimdai ban pet no no Henry ublay hakaway gasngi unsapan urlong ya kakular gajungo kumba ula ai kakular hakamariati soti ula pendap ya kakular gajungo ula ai kakular house karya bat Elizabeth kilayo ya kata kakular ke ba ula ai haki bat ngiru nadu basdan ka history jong kabalang bat kumcuru haka kitab kabarim kejutan kabarim ngiyo i bahaba blay ukular ya ki prophet ki jungu ya ki pat Israel ki jungu kakular ki jungu upendep hok den mata kadau mangama piru ngimdei ban kanran den no ngimdei ban phai den no ngimdei ban yai no da kawai galanti Henry ublay un pendep hok ya kakular ka ba ulai hanga badepi Henry kata ke jengej kata ke jengkermen ke junga ke jungpi ke ba kongsan ban ngei ba Jisu ulong kata ke jinglang perang na ke benta Yohanes Baptis Yohanes Baptis uim ke jengu tang na ke benta jong Jisu omdei na ke benta kiwe ke jing temu ke jengu omdei na ke benta kata kajing pendap hok kajing ya kata ke ba ukwa utrang ha kajing kajing Henry Yohanes im kajing nado basdang hado bakot tang na ke benta jong Jesus Christ dei nama ta kadau bau Jisu ulong kata kajing lamprang na ke benta kajing jong Yohanes Baptis ko hanmen ko parang ngitip bamanga mapi wei pai weiro ngiwan sakane kepertai omdei tang na kabenta jonga jongpi omdei tang na kabenta kajeng jongi marwei omdei tang na kabenta kayeng kasem kajonga ka jongpi marwei Henry ngitip bang ngiwan sakane kepertai na kabenta kajeng jongi hau Jesus Christ namaro Jisu ublay jongi hi ulai yang ai pi kana kajeng ulai yang ai pi kana kajeng baru lapha yang isa kana kepertai tang na kabenta kawai kadau bamangi ngindon kata ke jengej hau Jesus Christ den mata kadau bamangiru ngidai ban pen mau yala de menta kasngi bang Jesus Christ udai kata ka jinglam perang jong ka jing ka junga ka jungpi bang ngidai ban ka junga ka jungpi na ka benta jong Jesus Christ bat ngiyo iru bau Yohanes uwan sa ka mane ka pertei bat lajid yu ban long tau nong ya tulupa banlong kasur na gabanta ban penkre ya kalanti jong Jisu ban penkre ya kalanti na gabanta kajingwan jong Jesus Christ dan mata kadau bangila banong ba Yohanes wan ban wengno ya kito kibakang lat ban yo iya kata kajing bah jong utrai ban wengno ya kito gijing kanglat ban yo ya kita kijing bah jong utrai ya kita kijing ai jong utrai ya kijing sbun jong utrai mangama piru lakhot balong kisenran jong ukres balong kinong bud jong ukres balong kita kinong ya tulupa jong ukres dei mata kadau bamangi haga jing kajung aga jung pi ngidei ban long kita kilat jing ai ban wengno ya kito kibakang lat kamtame banakonge na kabanta kajung kajung pi don ki bakhang lat yanga
don ki bakhang lat ya phi ban yo i ya kata ka jing baha jong utrai Henry yang ngaba dia phi la khot ban weng no ya gitu ki jing khang lat ngi dei ban persang kan la kat ya da ka jing em ka jong ga jong phi bangin weng no ya gitu ki jing khang lat ban yo i ya ka jing baha ka jong utrai nang ta kabut hanak ban ta ki weiru kumbau yonis wan ban weng no ya gitu ki jing khang lat ba ki wei kin yo i ya ka jing baha ya ka jing sbon ka jong utrai wan ban weng no den mata kada mangama phiro ngi dei ban em ka jing ga jung phi da lengba ka jing em ka ba bangin weng no ya gitu ki ba khang lat ya gitu ki lat ki ba ya lam ya ki para breu ki jungi ya ki para marjan ki jungi ya ki para kristan ki jungi ban yo i ya kata ka jing ba ka jing esne jong utrai but ngitib ba uyonis uwan ha kana ka perthai da kata ka jing sajid daw blai wan ba wan hi dalade ba mauhi ula ukwa banlong utawnong ya thulupa Henry ublai ula jid yu ban pendap ya kata ka mission la ne kata ka kamram ya lap ba ublai ula pen khamti yu haba uyonis utip ba ulong utaw nong ya thulupa haba ulong utaw missionary na gabanta ka gospel jong utrai u IT ala de tilitlan da ka jing sngurit ha ka kti jong utrai u IT ala de tilitlan da ka jing sngurit da ka ta ka humility ka jong u IT ala de ha ki kti jong utrai ki kti ki jong blai temanga ma piru ko mga mane ngi la khod yang ngi la jid yang ngi balong kita ki senran jong Kris balong kita kinong bo jong Kris balong kita kinong yel thulupa jong Kris ngi dei ban IT la de da kata ka jing sngurit jong i ha u Jesus Kris ha ublei bala khod yang ngi ladangi IT la de da kata ka jing sngurit ladangim don halade kata ka jing sngurit dalele ngimla ban pendep hok ya kane commission ya lene ka kamyalap ya ka gospel ha ka jing em ga jung ha ka jung pi uyone sulaban pendep hok ya kane ka commission ka jung de namar ba udon kata ka jing sngurit halade de namar ba YT lade da ka jing sngurit ha kikti gi jung utrai temanga mapiru ko hamen ko para ha gane kasni ngide ban kan mau ba ngide kita ki balakhat banong kinong put banong kisenran balong kinong ya thulupa jong Kris ngide ban IT ala de da ga jing snuret ha ki ti gi jungu ha ga jing sunshar ga jungu ha ga jing yalam ha ga jing putin ti jungu khnang ba manga mapi ngila ban pendap hok ya kana ka kamram ko ba Kris ulapan khamti yang ni bangin late syas setelah keperthai bangin penpriang bangin samlem ya ke kubor jong ka jing baha ga jong utrai ha ga jaj ben ribaro bamakiru kinyo ya ka jing pen em bom jukut ka jing em bom jukut ka bawan tang nau Jesus Kris ubadei unong suspa jong ka ne ka perthai aniro yo Jesus Kris